Kaba perkat ia ka jingkieng, kabalatay palat sans pa snem menshua. Kabalashna na ki mausiang, ki bahe bha da ki shipay henday. Kabayeng kum ka jingpen shisha, ya ka jingstart jong ubriw, ak way na kitany ba itanat jong kari India. Ngipriang snow bha yapi, siya ka jingkieng mau, Thlumuwi ha Meghalaya. Umau kordor balaburi hakaba ka history ka yakendo ya kamariang ka bapinki mense hari ha West Jaintia Hills kumba katpra kilometer ai nakasor jowai ka don ka jingkieng mau Thlumuwi ka balatipru kum ka Thlumuwi lani ka Thlumuwi ya kani ka jingkieng mau latay akapor jong kejuk hendai da arngut kiriu paunang umar paling ki bat ulu lamari kiriu slur jong kahima Jaintia kani kalinti kaya lengba kawa Muwi kabajem kabinta jong ka King Road kabapaunam kabapin yeso ya kanongba akapor liur ha Jaintia pu kabadon menta ha Bangladesh sya kanongba hanartiang ha Meghalaya hakitu kipo kani kalenti kalong kabakong san bha nakabenta ka jinglet jingwan kamtam hakipor liur bajur bha ki jingslay hakabaklem kani ka jingkieng enumla satya baniyat lingba ka ay ka ba pinlong ya ka ni ka jingkieng ka ba itanat. Latay ya ka baro ka way na ki mausiang ki bahe ba. Latay bat bu ya kita ki mausiang. Klem kanu ki kor ki bor machine kumha ki por menta. Henry tang ka jingklan ka ba pura bat ka jingstar jong ki engineer hakitu ki por. La penyeng yaka akipaya ki pejrong la shna yaka ban la ban yale persya yaki umba ki basanga yaka Henry hangni kadon ka jingshisha ka bapella ka kanatang ko baka jingkieng kala sya pinjulor hau hati uba persyang ban ya lengba yaka dakispa snem minshua menta kasngi pen sa shem ya ka jingsa jong ka jingtay tinray hajan ka jingkieng nar kabalarim san posnem bat ka jingkieng RCC kaba kamtamay kabalarim shiposnem kaba pinyaso lang ya kabarim bat kabatimay ha ka jingyahap kaba janay Henry ka jingkieng kam day tang ka klur paunam hangni. Ajan jong ka donru kiksha Thlumuwi bat ki wadut ki bakhuy. Ka bapendap ya ka jing itanat jong ka jaka. Shu ki ki bakhuy bha ki batut halor ki mau. Bat ki laker saudong da ki klaw ki bejerngam bat ki lingkha jhur. Kadai ke jaka ka babiang bha panlet piknik ru kisur pa pinjam men sem jong ki wa doit bat ka wa ki pinlong yaka ban sngo kumba pilarung ha ka jing ya thu khana pateng lada pidon jingtmu ban let jingo pen shem halade ban poi shakani ka jaka Thlumuwi kalong ka jinglet limti ka basngo tanat shisha don jing siêu vai rung hang ni bat kapor ka babiang tam ban let ka day ha ubanay reber hadu ubanay naiwing na ka benta ka jinglong ka sun beneng ka barang bat hakiway pat kipor ha usnem ban yoi yakilo bat ki klaw ba jerngam ka jingking mau Thlumuwi kam day tang ka jingtay sa anam Henry kadai ka jingkieng jong kilong barim kabapin kan mau yangi ya ka jing ya day
jong kinong Jaintia bat kamariang. Haka pertei jong kajuk menta. Kajaka kibakum kini ki penim ya ki mensim jong ka history. Hatu pila let jongo ya ka spa bala buri jong ka Meghalaya. Sesam ya ka jingitu kana jong pi a ki komen. Hadu bangin ya syembiang sanang ya ipet ya ki video. Kublai Shibu.